Kan nang mih ki sngi ngi i ka jingïather hapdeng ka Iran bad ki Israel ka nang jur. Kumta kiba bun ki paralok jong ngi kiba ju peit ïa kane ka channel, ba kumjuh kiwei pat ki paralok kiba ju peit ïa ki khubor, ki kwah ban tip la ka India kan don ha kano ka liang. Khublei shibun paralok ba phi la peit ïa ki video ha kane ka channel kaba ngi ai kyrteng Khasi Infotainment. Baroh baroh ngi ïa tip ba ka India ka dei ka paralok kaba jan bha bad ka Israel ha kaba dei bad ki tiar thma, bad kumjuh kine ki cyber security, ba kumjuh ka rep ka riang. Hynrei ba ka India kan kyrshan pura pat ïa ka Israel ha ki por thma kan shem shitom bha. Namar ba ka Iran ruh ka dei kawei na ki paralok kiba donkam bha ïa ka India, khamtam ha ka khaji ka pateng bad ka umphniang, namar ka India ka thied bun ki umphniang napoh Iran. Kumjuh ruh kan shem shitom ïa ka India namar ka don kane ka Chabahar Port hapoh jong ka ri Iran. Bad lyngba jong kane ka port ka India ka lah ban khaji ban pateng ha ki bynta jong ka Central Asia. Te haba kumta, kaei ka bynta ba ka India kan leh lada kane ka thma kan nang jur ha ki sngi ki ban wan? Ka India lada ka lah kan ïaleh shitom ban pynïasuk bad kan ïaleh shitom ban pynsngewthuh jingmut ïa kine, khnang ba kan ym don kano kano ka jingktah ïa ka jingïadei jong ka bad kine ar ri. Namar ngi sngewthuh ba kine baroh ar ri ki long kiba donkam bha na ka bynta ka India. Kumta ka India ha kane ruh lada long kumno kumno ruh kan ïeng ha ka neutral. Hynrei ngim tip pat ïa kata kaba lashai lashisngi. Sa comment, hato ka India kan kyrshan ïa ka Israel lane ïa ka Iran? Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat.